Good evening ïa phi ki hep ki barit. Sa shisien ngi dap da ka jingsngewkmen ban pdiang ïa phi sha kane ka YouTube channel jong ka Jingïaseng Samla jong ka Balang Presbyterian ha Umpling. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi ki hep iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi dap da ka jingkmen shibun ba ngin ïoh ban ïai bteng ïa kane ka jingshakri ïa ki hep ki barit ha kane ka balang ka jong ngi lyngba kane ka YouTube channel. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u plie ïa kane ka lad shisien pat ba ngi lah ban khot lang ïa phi baroh, hooid ïa ki kmie ki kpa kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi, ba phin ïasnoh kti lang bad ki khun ki kti ki jong phi, ba shipor eh ngin ïashong ban ïoh ban ïamane ïa U Blei lyngba kane ka por kaba mynta. Nga pdiang sngewbha ïa kiwei kiwei ruh ki hep kiba ïapeit na kiwei pat ki balang lane ki jaka kiba phi don. Bad ngi ai ruh ïa phi ka jingkhublei ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por ka order of service kan long kumne, ngin don ïa ka jing praise and worship, ngin don ïa ka jingpule sdang bad duwai na i Mister Nathaniel Kharkylliang, ngin ïoh ruh ïa ka special number na i Miss Hakani Ïohi Laloo. Ban bud sa ka jingkren bad kin don ki activities bad ki bun ki kiba ngin ïoh ban pyndep lyngba kane ka janmiet ka mynta. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa phi kiba hep kiba rit ba phin sngewbha ban ïashim bynta lang ha kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka janmiet ka mynta. Ha kane ka por ngan khot ïa ka praise and worship team jong ka Jingïaseng Khynnah hangne hapoh Balang Presbyterian Umpling ba kin sngewbha ban ïalam ha kaban ai ki jingrwai ban pynrhem ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta. Bad ngan ong lypa ruh ba ynda dep ïa kane ka praise and worship ngan kyrpad ïa i Mister Nathaniel Kharkylliang ba in sngewbha ban ïalam ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban buh ruh ha ka jingduwai. Bad nadien kata yn sa pynbud sa ka special number na i Miss Hakani Ïohi Laloo, i ban ai ka jingrwai ba kyrpang ka jong i ha kane ka por kaba mynta. To ngin rwai ka jingrwai kaba kyrteng Jisu. Ha jingïaid lynti jong ka jingim don saw tylli ki dak, shisha saw tylli ki dak. JESU. Ha jingïaid lynti jong ka jingim don saw tylli ki dak, shisha saw tylli ki dak. JESU. J, Job u la jop ïa ka jingïap. I, ïeit u la ïeit ïa ka pyrthei. S, sdien u la sdien halor diengphna. U ba ïa ki pop jong phi jong nga. Ha jingïaid lynti jong ka jingim don saw tylli ki dak, shisha saw tylli ki dak. JESU. Ha jingïaid lynti jong ka jingim don saw tylli ki dak, shisha saw tylli ki dak. JESU. J, Job u la jop ïa ka jingïap. I, ïeit u la ïeit ïa ka pyrthei. S, sdien u la sdien halor diengphna. U ba ïa ki pop jong phi jong nga. To ngin ïa rwai biang sa kawei pat ka jingrwai kaba kyrteng Come and Go With Me. Come and go with me to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, a big, big house. ghost with lots and lots of room. A big, big table with lots and lots of food. A big, big yard where we can play football. A big, big house, that's my father's house. Come and go with me to my father's house. Come and go with me to my father's house. A big, big house with lots and lots of room. A big, big table with lots and lots of food. A big, big yard where we can play football. A big, big house, that's my father's house. Ale, ïaleit bad nga sha ïing jong i pa. Ale, ïaleit bad nga sha ïing jong i pa. Ka ïing ba heh ba don shibun kamra. Ka miet ba heh ba don shibun jingbam. Phyllaw ba heh ba ngin lehkai football. Ka ïing ba heh dei ka ïing i pa. Shuwa ba ngan duwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, na kaba ngi lah ban shem na ka shithi ba nyngkong jong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 bad 16. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei kumba uta uba la thah, uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Naba la thoh, to long phi kiba khuid namar ma nga nga long uba khuid. To ngin ïaleit sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Trai, nga ainguh ïa me ba me la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Mynta wat hapdeng kane ka jingshop une u khñiang jingpang, me la pynïoh ha ngi ïa kane ka lad ban shakri ïa ka kyrteng jong me, ban pynsawa ïa ka ktien jong me hapdeng ki hep khynnah lyngba kine ki kor. Ka juk mynta kine baroh ka paw shai ba me me ïeit ïa ngi ki hep khynnah. Nga duwai ba men don ryngkat bad kane ka jingshakri jong ngi naduh kaba sdang haduh ba kan da wai noh. Men don ryngkat bad i nongkren i ban sa sam ïa ka khubor lyngba ka ktien jong me. Hooid, ka jingpynkohnguh bad ka jingpynkhreh ka long na i, hynrei ka jubab jingpynjanai kan wan na me. Don ryngkat ïa ka por kaba nang sah baroh, map ïa ki palat ki ryngkang jong ngi. Nga pan ïa kine kiei kiei baroh na ka kyrteng U Jisu. Amen. Who else commands all the host of heaven? Who else can make every king bow down? Who else can whisper when darkness trembles? Only a holy God. What other beauty demands such praises? What other splendor outshines the sun? What other majesty rules with justice? Only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy forever. right to call him Father, only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Come and worship the holy God. Te hep barit kiba ïeit ki jong ngi, nga trai ngi la pyrshang mynta kum ka jingïaseng samla bad jingïaseng khynnah ha ka balang ka jong ngi, ba ngin pynthymmai ïa ka rukom shakri ka jong ngi na ka por sha ka por. Bad ngi ngeit skhem ba ha kane ka Sunday kaba la dep, phi la ïoh ïa ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka jinglong u Jisu uba long u nongïada u jong ngi ha ki jingeh bad ki jingma. Te kum ka jingïabteng ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta, ngin poi pat sha kawei pat ka phang. Bad nga kyrpad ïa phi ki hep ki barit ba phin sngewbha ban shahshkor ïa kane ka phang kaba long kaba donkam bha na bynta jong ngi ki hep ki barit, kumno ba ngin leh bad kumno ba ngin im lyngba ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ba ngin sdang ïa ka jingkren, ngin don shuwa ïa ka memory verse kaba ngi ngeit skhem ngin ïa pyrshang ban pule lyndet. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba donkam ïa ngi kum ki hep ki barit ba ngi dei ban lah ban pule ïa ka. Te nga kyrpad ïa phi ki hep ki barit baroh kiba shong ha ïing, hooid, ïa kiba la heh la san ruh kumjuh, nga kyrpad ba phin sngewbha ban ïashim bynta ha kane ka memory verse. Ngan pule ma nga nangne bad nga ngeit skhem phi ruh na ïing phin ïa pule lang bad ban lah lyndet ïa ka. To ngin ïa pule ha kane ka janmiet kaba mynta, ka memory verse ka long na ka shithi banyngkong u Petros, ka shithi banyngkong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. 1 Petros 1:16. Mo, ka ktien ka ong kumne: Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Sngewbha ki hep ki barit sa pynbud lang. Ka ong kumne, 1 Petros 1:16. 1 Petros 1:16. Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Nga ngeit ki hep ki barit ki jong ngi, kane ka long ka homework na bynta jong phi ba phin lah lyndet kane ka memory verse ha kane ka janmiet ka mynta, khnang ba kan ïarap ïa ngi ha kaba ngin sngap ruh ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei kaba don ban kren ha kane ka janmiet ka mynta. Ngan ym bun ktien than, ngan shim ïa ka por ka jong phi tang khyndiat eh bad ngan ïaid da ki dur. Ba nga ngeit skhem ba phin ïohi ka dur kaba ngan sa pyni ïa phi bad phin peit ïa ki dur ryngkat bad ka jingkren ka jong nga. Ka bynta jong ka jingkren ha kane ka janmiet, kumba ngi la pule ha ka memory verse, ka long shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei. Ka jingkhuid ka jong U Blei. Hooid, kum ki hep ki barit teng teng ngim lah ban sngewthuh ka mut aïu ka jingkhuid ka jong U Blei. Ngi tip ïa ka jingkhuid jong ka jinglong doh. Ngi tip ïa ka jingkhuid jong ka ïing ka sem. Ngi tip ïa ka jingkhuid jong ki sawdong sawkun jong ki ïing ki sem ki jong ngi mo. Kaba ngi peit ïa ki phyllaw ki jong ngi pynkhuid, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi pynkhuid, ïa ki jaiñ ki nep ki jong ngi pynkhuid. Hynrei ban ïakren shaphang kane kaba maïan ka bynta ka long shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei. Ka long kaei kaei kaba ngi kum ki khynnah bad ki hep ki barit bad wat ma ngi ba la heh la san ruh, ka long kaba eh ban peiphang shaphang kane ka jingkhuid ka jong U Blei. Phi ïohi hangto ïa ka dur, ka tyngshaiñ ka shai. Namar la kren ha ka ktien ka jong U Blei, ym pat don mano mano u briew uba la lah ban ïohi markhmat ïa U Blei. Hooid, U Jisu u la wan long kum u briew ha ka pyrthei, u long U Blei uba la wan long kum u briew. Hynrei ïa U Blei U Kpa, ym pat don haei haei ruh bad mano mano ruh ba la shem ïa U Blei U Kpa ha ka jinglong khuid ka jong u. Te ngi kum ki briew ngi shu mutdur ba ngi peit ïa ka jingshai jong ka sngi, mo, kumba la pyni ïa kane ka dur. Kane ka lah ban long ka jingkhuid ka jong U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ka kham tyngshaiñ 10 shah, 20 shah ban ïa ka jingshai jong ka sngi. Bad kata ka long ka jingkhuid ka jong U Blei. Bad haba ngi peit ïa kane ka slide kaba ar, mo, phi ïohi hangto une u khynnah u ïuh kumto ha kato ka slide, ha kaba u ïuh ïa ka ktieh. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi sngewbang ban shong ha ka jingjahing, ha ka jingjaboh, mo, ha kaba kynja doh ngi kren ïa kane ka bynta. Haba ngi peit, ngi sngewtynnat tharai. Lada phi lah wan ïalehkai nabar, phi lah wan ban ïasiat marbul, phi lah wan ban ïasiat sim, phi lah wan ïaid sha khlaw sha btap, phi lah mih syep, phi sngewtynnat ban shu thiah beit kumto ka jingthiah ka jong phi. Khlem da sum, khlem da sait. Ne phin da leit ban sum ban sait ban pynkhuid ïa lade. Nga ngeit skhem iwei pa iwei na pdeng jong ngi, ngi smat ban pynkhuid ïa lade. Ngi smat ban leh khuid, ban sait, ban pynkhuid ïa lade ïa ki jaiñ ki nep bad kiei kiei baroh. Ym dei? Nga tharai lada bun na pdeng jong ngi ki hep ki barit lei, nga peit kai ki bun kiba jaituh ban brush ïa ka bniat, ban pynkhuid ïa ka bniat. Dei ym dei? Dei em? Hooid. Wat ki khun ki jong nga ruh ki jaituh bha ban shoot ïa la ka bniat. Hynrei nga ngeit skhem ba ngi donkam ban pynkhuid ïa ka met ki phad ki jong ngi. Hynrei ha kane ka janmiet ka mynta nga kwah ban kren ka jingïapher hapdeng ka jingkhuid ka jong U Blei bad ka jingtngit, ka jinglong mynsiem ka jong ngi ki briew. Ngi ki briew la kha ha ka pop bad ngi long kiba tngit ha khmat ka jingkhuid bad ka jingbha ka jong U Blei. Phi, ha kane ka dur phi ïohi kato ka dohnud kaba ïong. Hi, ka don kato ka dohnud kaba ïong kaba long ka jingtngit ka jong u briew. Kiei kita ki jingtngit ki jong u briew khyndiat ba ngin shu ïakren ha kane ka por? Kawei na ki ka long ka jingsarong, ka jingtuh, ka jingthok, ka jingkwah brai jong ka khmat, ka jingpynïap briew, ka jingbieit, ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew, kaba kren lamler ïa kiwei, kaba leh sniew, kaba leh pop, kaba kwah ban leh lamler ïa kaei kaei. Kito baroh hangto ki pynpaw ïa ka jingtngit kaba mih na ka dohnud ka jong u briew. Hooid, haba ngi dang khynnah ruh mo, teng teng ngi lah ban ong, ngam ju leh kane kane. Hynrei teng teng ngi shu tuh, ngi thok ïa ki kmie ki kpa, ngi leh ïa kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka khang pyrshah ïa ngi. Bad kita baroh ki long ki jingtngit. Hooid, ngin la sdang heh sdang san, ngin la sdang khie rangbah, ki jingtngit kiba dang bun ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad kata ka jingtngit ka long kaba pyrshah ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei. Bad ka long ka jingkhuid ka jong U Blei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba wat hapdeng kane ka jingtngit, kumba ngi ïohi ha kane ka slide, phi, ka don to ka synduk kaba thoh ka pop ka jong nga, ka synduk kaba i jot, kaba i rathai, kaba ym i don dor. Mo, phi tharai phi ruh, nga tharai da phi ïohi ïa ka synduk kaba jot, kaba pra ha lynti syngkien, phin ong, imat ki buh jaiñ jot, ne ki buh ki jaboh, ne ki buh kiei kiei ki bym kordor. Dei ym dei? Ngi ruh ha khmat U Blei ngi long kumta. Ngi long kum ka synduk jot, kaba la jot, kaba la pei, ka bym don jingmyntoi haei haei ruh lada ngi pyrkhat. Hynrei namar U Blei ba u ïeit eh ïa ngi, kumba ong ha kane ka shithi kaba ar ka sha ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21, ba na bynta jong ngi la pynpop ïa u briew u bym shym la tip ïa ka pop, khnang ba ngi ruh ngi lah ban long kiba khuid bad kiba dei ha khmat U Blei. Phi, kumto phi ïohi ïa kane ka synduk kaba rim kaba jot, namar ka jingshim noh U Jisu uba la wan long kum u briew ha kane ka sla jong ka pyrthei, la pynthymmai noh ïa ngi. La pynthymmai noh ïa ngi bad la siew dor noh ïa ngi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Namar kata, hep ba ïeit, ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba wat ha ka jinglong tngit ka jong ngi, ka jinglong jaboh ka jong ngi, ha ka jinglong tlot ka jong ngi, la wan ban siewspah noh ïa ngi da U Jisu Khrist lyngba ka snam kaba kordor ka jong u. Ngan poi sha ka bynta jong ka jingïathuhkhana ha kane ka janmiet ka mynta, ha kaba ïadei bad ka jingïashem ka jong uwei u briew ïa U Blei. Hooid, um shym la ïohi ïa U Blei ha ka jinglong ka jingburom ka jong u kaba khraw, kaba ka kot ba ka jingïathuh, mo, kaba khraw ba ka dei ka burom ka jong U Blei. Namar U Blei u long uba khraw. Ka ktien ka jong U Blei ka ong u long uba khraw bad u long uba khuid, uba khuid, uba khuid. Ki angel ruh kim lah ban ïeng slem ha khmat jong U Blei namar ka burom ka jong u. Hynrei u don uwei u briew ha ka ktien ka jong U Blei kaba la ïathuh ba U Blei u la wan ban wad ïa u, u la wan ban khot ïa u. Mo, ngi lah ban kren shaphang u Moses. Mo, shaphang u Moses. Ngan ym ïakren shaphang ka jingkha ïa u Moses, kumno la lait im, kumno la jia, kumno la long. Hynrei ngan kren ïa ka jingïakynduh ka jong u Moses bad U Blei. Mo, ngi kynmaw hadien ba u Moses u la phet noh na ka ri Egypt. Dei, u la phet noh na ri Egypt hadien ba u la pynïap ïa uto uwei na ki shipai jong u Pharaoh Syiem, mo, kynmaw. U pynïap, u la pynïap, u la sheptieng. Namar ba la don ba ïohi ïa ka jingpynïap ka jong u ïa u shipai jong u Pharaoh Syiem, uba la leh beiñ ïa u khun Israel. U la phet noh na ka ri Ijipt bad u la leit ban poi kha sha kawei pat ka shnong. Te la ïathuh ba hadien kata, u Moses kumto kumba ngi ïohi, u la kylla long u nongap langbrot. Mo? Kaei ka kam ka jong ki nongap langbrot nga tharai baroh na pdeng jong phi ngi tip, ba ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por. Ka long ka kam ban ïalam ïa kine ki langbrot sha ki lum kiba jngai, ban leit ban pynbam phlang ïa ki. Dei, ban leit ban pynbam phlang ïa ki. Te u Moses ruh u la long kum u nongap langbrot, ba u la ïalam ïa kine ki langbrot ki jong u kumto kumba ngi ïohi, da ka jingkmen, ka jingsngewbha bad ka jingklet noh ïa kaei kaba la dep jia ha ka jingim kaba rim ka jong u. U la kylla long u nongap langbrot bad u ïalam ïa ki langbrot kumto sha lum, kumba phi lah ban ïohi ha kato ka slide. Mo, ha kawei ka sngi la ong ba katba u Moses u dang shong ban peit ïa la ki langbrot ha ka lum, syndet syndet u la ïohi ïa kawei ka khlaw kaba meh. Nga tharai baroh na pdeng jong phi phi tip ïa kane ka bynta. Dei ym dei? Dei ym dei? Ngi tip ïa kane ka bynta ba la don kawei ka lawbniap kaba meh. Mo, ngi ruh ngi shu ïohi por tlang mo, shi meh ding ki khlaw dei. Shi meh ding ki khlaw kylleng kylleng ki khlaw ba ngi ïaid, khamtam sha bun ki dieng kseh ki shi meh ding. Hynrei kaba kham phylla kane ka jingjia ka long ba kane ka khlaw ba ka la ing. Mo, kane ka lawbniap, ym dei ba ong ka khlaw baroh kawei, hynrei tang iwei i lawbniap lane ka bush. Mo, haba ka la ing, kaei kaba la jia ka long ba uta u jingthung uba la meh ding ba u khlem kem ding. Mo, u khlem ing, u khlem ing duh. Mo, u khlem ing khong, mih dpei, mih ei, hynrei u im kumba u long, hynrei kane ka ding ruh ka meh. Mo, kane ka ding ruh ka meh. Dei, haba ngi thang mombati, mombati u nang rit, nang rit, nang rit, dei. Ne ngi thang ïa ki ñiut, ki ñiut ki jah noh, ka lip noh ka ding. Hynrei u Moses u la ïohi ïa kata ka ding ka bym shym la lip. Ka bym shym la lip. Te hep ba ïeit ma nga ma phi hapdeng ka jinglong briew, lada ngi ïohi ïa kaei kaei kaba kum kata, kaei kaba ngin leh? Ngin sngew phylla ne em? Dei, ngin sngew phylla, ngin sngew maïan. Ngin leh kumno? Ngin leit kham shajan. Namar ka jinglong briew ka jong ngi ka long ba ngin kwah em, ba ngi long inquisitive. Dei ym dei? Ngi long inquisitive ba ngin peit kaei kane kaba jia, kaei kane kaba phylla, balei ka long kumne. Dei ym dei? Te u Moses ruh kum u briew u la ïohi na jngai nyngkong bad u la leh kumno? U la leit hajan. Bad haba u la peit u la kyndit. Are, kaei kane kaba meh? Kaei kane ka bym ing? Ka meh te ka meh, tangba kam ing. Ka long kaba phylla, namar wat la ma ngi ruh ngin ym pat ïohi ïa kum kata ka jingjia kaba phylla. Dei ym dei? Hynrei ha kum kata ka por haba u Moses u la jan ïa kata ka lawbniap, u la ïohsngew ïa ka ktien kaba kren, "Wat wan shajan jong nga bad kito ki slipar ki jong me." Mo? La ïohsngew ïa kata ka ktien, u Moses u la kyndit. U la phai sha kadiang, u la phai sha kamon, nga mutdur. U la sngap pyrkhat, "Uei to ba kren ban ym wan shajan jong nga bad kato ka slipar ka jong me, namar ba me me long uba tyngeh." Te U Blei u la pynpaw ha u Moses ba u dei U Blei uba la kren ïa u. Bad u ong, "Namar ba nga nga long uba khuid, mem don hok ba men wan da kato ka slipar kaba jaboh ha kane ka jaka kaba nga nga don." Kumta u Moses u la ran dien noh, u la ran dien noh, bad u la ïaid kham shadien ban law ïa ka slipar. Namar ha kaba don kata ka lawbniap, kata ka jaka ka la long kaba khuid bad kaba kyntang. Ka long kaba phylla ba ngin pyrkhat ïa kane ka bynta. Pyrkhat ha kaba don U Blei kum kata ka jaka, kata ka jaka ka long kaba khuid bad kaba kyntang. Kum ban pynkynmaw ruh ba ki rangbah lyngdoh, ba ki nongleh niam, kynmaw ba ki rung ha ka temple, ka temple ka don ar bynta. Ka jaka ba kyntang tam bad kaba kyntang. Kaba kham kyntang tam la jied tang ïa katto katne ngut ki briew. Ym baroh kito ki rangbah lyngdoh ki ïoh ban rung. Bad ki bun ki kyndon kaba ki dei ban leh, ïa kaei kaba ki dei ban bam, ïa kumno kaba ki dei ban kren, ïa kumno kaba ki dei ban im shuwa ban rung ha ka jaka kaba kyntang tam. Namar ba U Blei u don ha kata ka jaka kaba kyntang tam. La ong ba lada la pynkheiñ ïa kita ki aiñ, ïa kaba U Blei u la buh, lada rung la ka rung khlem bud ïa kita ki aiñ ki kyndon, kita ki nongïalam balang, kita ki nongïalam bad kita ki rangbah lyngdoh ki jia kumno? Ki ïap noh. Balei ki ïap? Namar ka jingkhuid ka jong U Blei. Ka jingkhuid ka jong U Blei. U Blei u long ba khuid. Bad haba ngi kren ïa kaba khuid, ka mut U Blei u long ba perfect, u long ba biang ha man ki liang, khlem don kano kano ka jingduna. Te kumta haba u Moses u la poi ha kato ka jaka, u la hap ban law noh ïa ka slipar namar ka jingkhuid ka jong U Blei. Bad hangto U Blei u la kren ïa u Moses shaphang kata ka jingjia ka jong kita ki khun Israel kiba don ha ri Egypt, kiba la mad ïa ka jinglong mraw. Dei, ngi tip baroh ba U Blei u la hukum ïa u Moses hangto. U la kren bad u Moses hapdeng kata ka bynta ba kaei kaba u dei ban leh. U Moses hapdeng ka jingartatien, hapdeng ka jingsheptieng ban leit biang sha Egypt, u la ïania bad U Blei, u la pyneh ïa la ka mynsiem. Hynrei U Blei u la hukum ïa u. Te ha kaba khatduh u Moses, hadien ba u ïohi ïa ki kam kiba phylla ba U Blei u la lah ban leh lyngba ki tiar ki tar kiba u la pyni ïa u Moses, u Moses, kumto kumba ngi ïohi, u la kohnguh ban leit sha ri Egypt. Phi i kito ki pyramid, namar ki pyramid ki don tang ha ri Egypt. Mo, kine ki pyramid kiba heh ba heh ki don tang ha ri Egypt. Bad kane ka bynta ka pynpaw ïa kaba U Blei u long uba khuid. Phi, namar kata haba nga pyrkhat, haba ngi nang pyrkhat ïa kane ka puson, kane ka jingkren shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei, ngi kum kiba hep kiba rit ruh ngi donkam ne em ba U Blei un don hapoh jong ngi? Mo, lada U Blei u don hapoh jong ngi, ka jingim ka jong ngi kan long kaba khuid. Kano kano ka jingpyngngit jong ka pop, kano kano ka jingtapdum jong ka pyrthei kan ym lah ban leh donbor halor jong ngi. Namar ba U Blei u shong hapoh jong ngi, ngi ngi long ba khuid. Bad ngi lah ban leh kumta ïa kiei kiei baroh namar U Blei u shong hapoh jong ngi. Katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ba U Blei un shong hapoh jong phi bad ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong phi? Nga ngeit baroh ngin rah ïa la ki kti ba ngin ong, hooid, ka donkam ïa ka jingpynkhuid ka jong U Blei. Dei ne em? Te kaei kaba ngi tip, ko hep ba ïeit, kumno ngin pynkhuid ïa lade? Kumno ngin pynkhuid ïa lade? Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngi dei ban phla ïa ki pop ki jong ngi ha U Blei. Ngi dei ban phla, nyngkong ngi dei ban phla, ngi dei ban dem khohsiew, ngi dei ban duwai, ngi dei ban phla ha U Blei ïa ki pop ki jong ngi. Kaba ar ka long ba ngi dei ban leit ha kjat ka diengphna ban ïoh ïa ka jingsait da ka snam ka jong U Jisu. Kumto ngi ïohi mo ïa kane ka jaiñ ba la wieh ha kato ka borti lane kato ka dabor kaba dap da ka snam. Kato ka snam kam dei tang ka snam kaba shu pyni, hynrei ngi lah ban ngeit ba ka dei ka snam ka jong U Jisu kaba u la pynmih shisien ha ka diengphna ban sait ïa ki pop ki jong ngi. Mo, namar kata, ko hep kiba ïeit, nga khot biang shisien pat ïa phi ba phin leh ïa kane ka bynta kaba donkam. Bad kata ka long ba ngi dei ban long kiba khuid, namar U Blei u ïeit ïa kiba long kiba khuid. Namar U Blei lade u long uba khuid, kumba ngi la pule mynne, U Blei jong ngi u long uba khuid, namar kata to long phi kiba khuid. Mo, nga ngeit skhem ki hep kiba rit, kane ka jinghikai kaba lyngkot kan ïarap ïa ngi ha kane ka por kaba mynta ba ngin leh ïa kata kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin long kiba khuid. Namar lada ngi long kiba khuid, nyngkong eh ka pynkmen ïa U Blei, ka pynkmen ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, ka pynkmen ïa ki hynmen ki para ki jong ngi, ka pynkmen ha ka imlang ka sahlang, bad U Blei ruh u kyrkhu ïa kita kiba dap da ka jingkhuid ha ka jingim ka jong ki. Mo, nga ngeit skhem ki hep kiba rit, ka long kaba eh shisha mo ban ong ban long ba khuid, hynrei ngin pan bor na U Blei ba un ïarap ïa ngi ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong ngi ha man ka sngi. Te kane ka por ka mynta nga don kawei ka homework na bynta jong phi ki hep kiba rit, ba phin sngewbha ban leh ïa kane kumba pyni ha ka slide. Nga kwah ba phin thoh ha ki rong kiba pher bapher. Tang ka A4 size la biang, thoh da ka kti ka jong phi. Ym dei ba phin ong ban type ha computer, ban print ne ban leh bha. Hynrei thoh da ka kti ka jong phi, ngi kwah ban peit ïa ka jingtriem ki khynnah hapoh Umpling. Bad hooid na kiwei kiwei ki jaka ruh, katno ki triem ïa ka kam art ka jong ki. Mo, sngewbha, ngi dang sdang, te ngin sdang da ine iba bynta iba rit. Ba nga ngeit phin thoh ïa kane ka jingthoh kumto kumba la pyni, U Blei jong ngi u long uba khuid. Mo, bad kato ka bynta kaba la shim na ka Salm kaba 99, ka dkhot kaba 9. Phin thoh ïa kato, ym dei kato ka rong kaba saw ba ai, phi lah ban ai ki multicolor mo, kham pynheh ïa ki dak ki jong phi, bad ai kaba itynnad bha. Bad da phi la dep nangta, shon ïa ka dur ka jong phi bad kato ka kot kaba phi bat mo, bat ïa kato ka kot ka jong phi, shon ïa ka dur bad sa phah ha une u number uba ngi pyni hangne. Mo, phah ha une u number bad ha kane ka telecast kaba ngin sa pyni, ngin sa phah lang ïa kine ki dur ki jong phi ba ngin ïoh ban pyni pat hapoh ka YouTube channel ka jong ngi. Te nga kyrmen ko hep kiba ïeit, kane ka long ka homework ka jong phi, thoh ïa kane ka jingthoh, bad da phi la dep ban thoh, shon ïa ka dur ma phi kiba la thoh, hooid, phi lah ban shon bad i hep i jong phi, bad ki hynmen ki jong phi, phi lah ban ïa don lang lai ngut ha kawei ka dur, kam pher, phi lah ban don tang marwei ka dur, tang wat ïa bishni, ïa shon lang, bad ïa leh lang. Bad la dep mynta sa phah kane ka number kaba ngi buh hangne, bad ba ngin ïoh ban pyni pat ha kane ka YouTube channel ha ka sngi Sunday kaba ngin sa pyni ïa phi. Te nga tharai katto ki bynta ki la biang na bynta kane ka jingïasyllok kane ka janmiet ka mynta, na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te ha kane ka por ka mynta pat ngi don sa kawei ka bynta kaba ngi dang leh thymmai, ba nga ngeit skhem ha kane ka Sunday kaba la dep ngi la ïoh ban ïohi ïa kato, bad ngi kyrpad ïa phi ki hep kiba rit, mo, kiba don ka sngi kha ha kane ka taïew, mo, ha kane ka taïew kaban wan, ha kane ka taïew kaba mynta, kiba don ka sngi kha ka jong phi, sngewbha ban phah ïa ki dur ki jong phi bad ïa ka tarik sngi kha ka jong phi. Mo, lada ka long kaba lah, phah bad ki kyrteng ba ngin ïoh ban ai ban pyni ïa ka sngi kha ka jong phi ha kane ka YouTube channel, bad ba ngin ïoh ban buh ka jingduwai kyrpang na bynta ka sngi kha ka jong phi. Hooid, ym dei tang kiba don ka sngi kha, hynrei ngi kyrpad ruh ba ngi khot lang ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki para bangeit baroh, kiba lah ban ïohi. Ïoh don na pdeng jong phi kino kino kiba shem ïa ki jingpang ki jingshitom, ïa kino kino ki jingkynduh ha ka jingim ka jong phi, phi lah ban phah ïa kata ka jingsngew ka jong phi ha une u WhatsApp number uba ngin sa pyni ïa phi. Phah ïa kine ki bynta ki jong phi, hooid, ïa ka sngi kha ka jong phi, kiba celebrate ïa ka birthday ha kane ka taïew kaban sa wan, ha kane ka taïew kaba mynta, bad ha ka sngi haduh sngi Sunday, kiba celebrate ïa ka birthday, phah ïa kito ki dur ki jong phi, bad ïa ki kyrteng, bad ïa ka tarik sngi kha jong phi, hooid, ïa kito kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, bad kiba donkam ruh ïa ka jingduwai kaba kyrpang, khnang ba ngi kum ka jingïaseng khynnah ha ka balang ka jong ngi, ngi lah ban buh ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Te khyndiat ngin peit noh ïa kane ka birthday kaba mynta ka sngi, kaba ki la phah ki hep ki barit hapoh ka balang ka jong ngi, bad kiwei kiwei ruh, bad ngin la dep peit ïa kane, ngin sa ïoh ban buh ha ka jingduwai. To ngin ïa peit khyndiat ïa kine kiba dei ïa ka birthday. Te kumto ngi la ïohi katu ka sngi kha, ba nga ngeit skhem baroh na pdeng jong phi phi la kmen ban ïohi ïa lade ruh kumjuh. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Bad nga ruh nga ai ïa ka wish ka jong nga ïa phi, ka sngi kha kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh ki hep ki barit kiba celebrate ïa ka sngi kha, bad hooid ïa phi ruh kumjuh kiba la heh la san, U Blei un nang don ryngkat bad phi ha ki sngi ki jingim ki jong phi baroh. To ha kane ka por ka mynta ngin leit ïa ka jingduwai na bynta kine ki khynnah kiba ïoh ban celebrate ïa ka birthday ka jong ki, bad kumjuh ruh ngin buh ïa ka jingduwai na bynta kito kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. To ngin leit ïa ka jingduwai ha kane ka por ka mynta. Ngi ainguh ïa me, A ko Blei ba ïeit shisien pat, ba me ai kane ka sngi, Trai Kynrad. Hooid, khamtam na bynta kine ki hep ki barit kiba ïoh pat ïa ka snem kaba thymmai ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh ban celebrate ïa ka sngi kha ka jong ki. A ko Blei ba ïeit, ngi dap da ka jingkmen ïa ka jingri ka jingsumar ka jong me, ïa ka jingker ka jingda ka jong me, ba wat lem ba ngi ïaid lem bad kine ki por kiba eh bad kiba jynjar, hynrei me la ai pat ïa ki sa shisien pat ïa kane ka snem ba kin ïoh ban leh kmen sngewbha ïa ka sngi kha ka jong ki. A Blei ba ïeit, baroh ki long hapoh ki lyoh kti ki jong me, ki long ki jingkyrkhu ki jong me, bad ki long ka jingai ka jong me ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad ngi ngeit skhem, A ko Blei ba ïeit, ba kane ka por ka mynta ngi da duwai ba men pyndonkam ïa kine ki hep ki barit ba kin long ki atiar ki jong me, A ko Blei ba ïeit, ba ha ka jingim ka jong ki, Trai Kynrad, kin long kiba dap da ka jingkhuid ïa ka jingim, kin long kiba pynsngewbha ïa ka mon ka jong me, kin long kiba dap da ka jingkmen ïa me, A ko Blei ba ïeit, bad hooid ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, bad ïa ka imlang ka sahlang, Trai Kynrad, ba kin long ruh, Trai Kynrad, ka burom na bynta jong me, ba kin long ka nuksa, A ko Blei ba ïeit, ha ka jingim kaba man ka sngi. Ngi duwai, Trai Kynrad, nang kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki, nang ïa ai ki ka met kaba koit kaba khiah, nang kyrkhu ïa ki ka jingpule ka jong ki. Hooid, pynlong ki khynnah kiba tipsngi, kiba ïeit ïa la ki kmie ki kpa, kiba nang heh nang san, kiban kit ban bah ïa ka kam ka jong me ha ka balang ka jong me, lane hangno hangno ka bynta kaba men ai ïa ki. Shimti, Trai Kynrad, ïa ki ha ki sngi ki por ki jingim ki jong ki baroh. Namar ngi pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Nongpynim ruh. Amen. Te ki hep ki barit, nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu na bynta jong phi iwei pa iwei kiba la shahshkor bad kiba la ïadon bynta ha kane ka jingshakri lang ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta. Ba nga ngeit skhem wat ïa kiba la heh la san, ki kmie ki kpa ruh, ka long ka jingkyrkhu na bynta jong phi iwei pa iwei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, bad nga ngeit skhem ba phin nang ïai bteng ïa ka jingshakri ka jong phi bad ngi lyngba kane ka YouTube channel. Te kane ka por ka mynta ngin ïoh ban pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki hep ki barit bad kiba la heh la san, kin sngewbha ban ïeng, ngin ïoh ban ïa ong lang ka jingduwai U Trai, ba ngin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu pynwai. Te kane ka por ka mynta ngin ïoh ban ong lang ïa ka jingduwai U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ai ha lang hangruh ha ngi ïa ki jingbam ki jong ngi kiba la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ngi ïa ki pop ki jong ngi, da ba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi ki jingpynshoi, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Bad kaba wai noh, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist kaba na bymjukut, lem bad ka jingïasyllok, ka jingpynshait bor, ka jingpyntngen Mynsiem Bakhuid. To ai ba kine ki laingut ha uwei U Blei kin shong sah ryngkat bad ki hep ki barit ki jong ngi ha kane ka balang ka jong ngi, bad hooid bad ki riewngeit ruh ha kylleng satlak jong ka pyrthei, naduh mynta sha ki bymjukut ruh. Amen.